Ka Terminated Contractual Teachers hapoh ka shatri jong ka Meghalaya of LP School Contractual Association hadien ba ki la ïoh ban ïakynduh ïa u Chief Minister halor ban pynsngew ïa ki jingdawa ka jong ki. U President jong ka Meghalaya LP School Contractual Association u Bah Birbal Riangtem ha ka jingïakynduh ïa u Chief Minister u Conrad K Sangma u la ong ba kam ai jinghun ïa ki nonghikai bad ka jingsngewsih kaba khraw ha kaba ïadei bad ka jingleh jong ka sorkar ïa ki. Kane ka jingïakynduh bad u Chief Minister ka dei ka sien kaba hynñiew, hynrei ka jubab kaba la ïoh na u CM mynta ka sngi u la ong ba um lah ban ïarap ïa ki. Khublei shibun ïa phi ki media ba ïarap ïa ngi man ka por sha ka por. Ka jingïakynduh jong ngi bad i Chief Minister ka long thik kumba la kren Bah Prestone, kumba kren i Chief Minister, kam ai jinghun ïa ngi. Kumta da ka jingsngewsih ngi na ba kane ka norms, ka jingleh jong ka sorkar ïa ngi ka pynsngewsih ïa ngi haduh katta katta. Ha kaba sdang ngim tip ba kane ka policy kaba ka sorkar ka leh, ngi la long kum ka masi kaba ïalam sha ka jaka ot doh. Kumta ngi na ka liang jong ngi ngim don atiar ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar. Ngim don kano kano ka ban ong da kumwei pat, hynrei hadien ba ngin mih nangne ngin sa lum ka meeting kaba kyrkieh. Hadien nangta ngin sa pynbna da kawei pat ka jingïakhih. Namar nga la ong shai ba ka dei ka sien kaba hynñiew ka jong ngi ba ngin ïakynduh bad Chief Minister. Te ha kaba sdang u ong ïa ngi, ong ba pyni lynti ïa nga kumno ngan leh, ngan ïarap ïa phi. Te ngi la pyrshang ban lum ïa ki jingtip na kiwei kiwei ki jylla kumno ki ïarap ïa ki nonghikai contract. Te ïa kata ruh ngi la ai. Nangta kaba ar kaba ngi ïoh ka jubab na Chief Minister, ngan examine. Bad mynta la shisnem tam haba ngi kwah ban ïoh ïa ka result, u ai da kane ka bynta, ong ba ngam lah ban ïarap ïa phi. Kaba mynta ka hap ban pynbeit lada don jingbakla. Balei ka dei u kti pynban ïa ka lawei kaba la dep. Nga tharai kane kam ka lei ka jingïalam bakla ïa ngi bad ïa ki paidbah. Lada dei shisha ka sorkar kaba shim jingbakla na ka bynta ka jingbha jong ki nonghikai bad jong kiwei ki nongshong shnong, la dei ban pynthymmai ha kata ka rukom ban ym ktah. Hynrei ngi sngewsih ban pynbna ha kane ka por ka appreciation ba ka sorkar MDA ka ai ïa ngi ki nonghikai contractual ka dei ban phah thiah ha madan ïa ngi, ban pynthad burom. Kumta na ka liang jong ngi ngim pat lah ban pynbna ei ei ha kane ka por. Hynrei ngin sa shim ïa ka rai hadien ba la mih nangne. Hynrei nga buh kane ka jingpynsngew sha ka sorkar MDA. Wat nang bha tang ban bishar, to nang bha ban synshar. Khnang ba ki khun jong ka state, ka jaitbynriew, kin ym long ki langkñia ha ki aiñ ïit jakor ki jong phi. Na ka liang jong ngi, ngi ong shai ba ngim lah ban ïarap ïa phi namar lada ngi ïarap ïa phi ka ktah, ka dei ka jingtrei pyntrei bakla da ka sorkar kaba la dep. Hynrei ka jingshisha jong, na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pynbha. Te nga la ong shai, lada phi kwah ban pynbha, ym dei ki sar ban ktah ïano ïano. Haduh i Sir Lobston iwei ne ba duna dkhot met ïam ha khmat jong u. Sir, ngam lah ban bylla. Ngam tip te ba kane ka aiñ ka jong phi, ka policy jong phi ka ktah ïa nga. Kumno ngam lah ban leit bylla, nga don ki khun la ïam, wat la katta ruh ong ba ngam lah ban ïarap ïa phi. Ngi ïoh ïa kaba kum kata ka jubab. Te kane ka por ngi dap ka jingsngewsih kum ki nonghikai ba ngi ïoh ïa kaba kum kane ka por. Ngi nang ïoh, ngi nang mut ba haba ngi pan na i mei i pa da ka ja, ngin ïoh hi da ka ja la kumno kumno ruh. Hynrei u ai pynban ïa ngi da u maw. Tang ngi pynpaw ka jingsngewsih. Ym dei tang ma ngi, ka ïing ka sem jong ngi baroh pat ka long ruh ka jingjynjar ïa kiwei pat ki nonghikai contract.